Kaji bishar ya kiwe kalong ke bom de yang ibangin le bad habangin le kumta ni rong jur por ya kitu kibru kibang ni bishar hake jumut jum perkhat jeng bad ni medur ya ke klem tip bag to kibru kidon la kajong ke story ba tang bagi bad uplay betip ya kata ke story kawai kan the kalai chapo airport adalah poi hapok ke gate ka I pakadang don kebun nak kapor nak kamta ka flight jangka bakan take off kumta ka late ban thet de kawai ka kot bat biscuit nak kamta ban ba kumta ka late ban up hapok jong ka waiting area nala poi hanta ka plate ya to biscuit bat ka bu hajan jangka hanta ka sedang ban pule ka kot jangka hajan jangka hanta dan uwe ubriu uba pule ya ka magazine kumta hanta por ka bu ekti jangka hapok ka paket jeng biscuit ka sei uwe biscuit bat ka bam artat yo ta biscuit bat uta ubriu uba syong hajan jang ka kong uru usei uwe biscuit nak ka paket bat ula bam yo ta biscuit kata ka the hata por ka dap tak jing phla ka perthe yum ka ne u im ha perthe ko dap tak jing dang jing start ule kum ubom nang bom start ubriu ubom dan ka akor ka burong kada upan nga ngam arten ra ban ayo yo to biscuit Henry kan do kan jok ten siken ten ro usim do biscuit ubam ani ke jinglong yo kumen kata ka kenthe ka karna halade bal haden ka to ka ni por ka sei biang so we biscuit ka ek ba phlai ka uta ubri ro usei pat we biscuit por ubam ha jo por kumni ka yat kata ku biscuit haba ka sei we uta ubri ro usei we biscuit bar kumta ka yat halas sa satang we biscuit ha kata ka paket hanta ka pek cho ta ubri bar ka jo por ka pek cho ta biscuit ka pek uni ubri unle ayu yo ta biscuit ka khado panta ka jing shit jengka ka la kiu shilo hispa degree centigrade bat ka ek ba khampan phla shushu eka ka por long ba uni bru wat yu ta biscuit ba khado ushim yo ta biscuit kutia mar shite ubu shite ka khati jengta kong ubam de shite hadinanta ushim ni ta paket uyen badiga nanta kata ka kenthe ha ta por ka tap ta ka jindam ko bakhra ka de yeng artat pat ka khlei ya ta jindam ha ta bru ko ong ka perthe yu kong ko ne ubom dan ka akor bum dan ka buram watang yi ki passenger ro ni I ba ka de ka rim the machine ka bu pat ku ta ter ka tim ka tla yo ta bru Henry uta ubriu usiyat nakata jaga uklem phai din re chha ta ko endala kham chngai uta ubriu thata ka por ka page ka jaga baka shong ka I u biscuit ka udung hapo ka plajong ka ubom pat pli na do mene ka shim yo biscuit uba ka mudur mandi biscuit ka plan ude biscuit jong uta ubriu ba shong hajan jong ka no kala bakla to por da ba bishar ya uta ubriu to kan mau khi ya ne ba ka por bagi bishar ju be ka mot bagi ne bakla namar ka kam bishar kam de ka kam jangi kente ka kam jong black namar ka ka ba utu ubri ukundo ne ka story jong tang ublek ki patti ngakan mau hisen ha ka por baga dang le school ha ka ti stand ki ba mang shong ha class 5 le ne class 6 don uwei ukhanna ha po class jongi ubalong ukhanna ubala pendik shisha ya baro ka we class kala isi shisha yo to khonna but ngale kat nu tor chore na ngakan mau hisen ushim ba rostar ka ba ha tu por ki bang isop da ka jan ushim ya ka rostar utet ka khwa jangan halu da le pum ngade ubru bayong Henry ka por le pum bat dan hiteng ushim iki simplek ti janga ushim do kompas odung hapden tu kat no jing te kat ngala isi shisha to khna ngamla bandan ngala isi shisha yo to khna bat akan mau ha ki por ni ba la ta ki khna ki dekat ki pensyong ye ki hapdan jo ki kenthai len ki pensyong ye ki ha kejan jo gitu ki ba jajai tengah mra bandan tu por pangan le skol ngalong bru ba jajai ngamchi kren ngamchi to khna ha ka por break na shomarwe yat marwe ngalong bru baduna ka self esteem te na ta daw ki pensyong yu uta u khna ba dekat hajan jonga khnang ba un kham duna ka jin dekat ke ma la pensyong dekat ba dekat te arsha ke dekat mo te na ta daw ki pensyong bru ba dekat ba bru ba jajai khnang ba ke long jajai ka jebut jonga ka ta ke na snyo ha ta por ani ka jing snyo pokat ngati amdan shu ha perthai ha por belong class ushim yo tifin jonga ubam mereka por break ushim jong opat ubam tenteng asya than baru chisni ani ke jing snyo pok ya sha por na snyo de kum ban yam tat hadu ko we ke singa yo snyo ya ka story shapha ga jing jong kat nunggal pun shi chai ka mat sem jonga tau khna usaha ke yeng ka batuk tam ha tu por hapok snong juai ka kbi jong utau khna ka khlat na du ka por udan don art nai karta bat lapan he lapan san ya u dau pa jong u bat im ha ga jing di bu ai bat hadeng kat to kat lesnam utau pa jong u la ya lok shwe bat ula sa rangkat pa ta kmi na jong kala la ben yu na du ka por udan don art nam karta
hateng-hateng ka pensyak tangan yu bat parok ki kam ling kam seng utre mo andala wa school ujulet che yang jong gibriu nagmanta bandi ya ki ice cream hakapor mestep pat ujulet bandi ya ki jimbam kum ki putharo ki shana bat kiwe pat ki jimbam khasi shumare man laga step kunta kan mau kumnu kiwe pat ki khana school ki khat yu let commerce namar bele yu man ka step ujuan slam jo school umju wan che ka assembly man laga sngi kat ba ompat yo punishment mo mat ngimpat sedang ya ka assembly man ka step kumta shi kumta ka jia tat hado ko we gasni wan to principal jong school open yen yu hawat ke assembly par wo u balai me slam man wan jong school kumne paru de ya mar tat por wo sar wo map yang asar ngam lap wan jong school ka por bia namar sar wo ngalong yu lo sen ka bedok sar ngam dan mano ban besaya ngam dan mano ban ai besaya ban le school man ka step sar nga late ay ki jimbam si ying jong kibriu bat ka yanong artung ka na uwi jimbam ba ay si belu bat ka kan siyaw yi kita ya artung ka man ka sar nagmtaban yo al siu by school nagmtaban thet ki kwat bat kumjur ol ki we tindor kam jong awo ngana kan mau sa do menta kumno bat ik squad ba yam arta da por wong sar nangalu kana betu kuna bumbyo ya ka jing steng jing ka kiu ajib jing aman kaski nadu pertahap na arbanai nadu ila jong tumi bad lapan san yang hapaden jong kisya ke bathar ka jing jing aman kasni ngathia met ta ka jing jauh umat per ka khithia mestep ta ka jing jauh umat de tang ha por bangan ha school ngas nyau hun kemusi mempat ha ta por bar khot nadu pinoi kai nadu kena school ila yam lup meskap ya ka jing to kana jong ta parlok jong bat nanduk tengapur ngala isim jayu man ka step ngahapur baling school na yusong artifin keja kewe yang tajungu bat kewe yang tajunga bat nanduk tengapur ngadon rengkat baik hapur bangitan school na kata daw ong ipi haswa bangin bisya de kewe baik pa mar utu bri bangi bisya udon na kajong story bat tang ublegi batit ek tang story kapa nene maka kas kuntu na kata daw ketinjong blei ko wan bisya na ba on bisya ipi to blei ukur ko ipi. Stay blessed.